Shimti u General Manoj Pande kum u heh shipai namar ba shongthait noh u General MM Naravane. To ngin ïa sngap. Shah khot u heh shipai General Naravane ba shongthait noh na ka kam ha u President Nath Kovind ha Rashtrapati Bhavan. U Defence Minister Rajnath Singh ruh kumjuh u la dep ïakynduh bad General Naravane ha South Block. Ïaroh u Singh ïa ka jingaibhah une u General ha ka jinglah pynkhlaiñ ïa ka defence bad ka jingpynkhreh jong ka India. Shuwa ban ïehnoh ïa ki duty jong u, ïoh pdiang General Naravane ïa ka Guard of Honour ha South Block. Buh pansngiat syntiew ruh u General Naravane ha National War Memorial ha New Delhi. Pynïaid u General Naravane ïa ki shipai hapdeng ka jingïaleh pyrshah ba la jan don ar snem kynthih hapdeng ka India bad China ha u Line of Actual Control. U heh shipai ba thymmai u General Manoj Pande, uba wan na ka Corps of Engineers, u don ïa ka kam ban pyndep na ka jingpynbeit ryntih khappud Ladakh sha ka theaterization, sha ka indigenization of military hardware. Ka jingshimti u General Pande kum u heh ha ka por ba ka jingïapyrshah ha Ladakh shaphang mihngi la khreh ban rung sha ka lai snem. Shah thung u General Pande sha ka Corps of Engineers ha u bnai December 1982. U command ïa ka Engineers Regiment hapdeng ka Operation Parakram ha Pallanwala Sector, marjan u Line of Control. Don bynta ka Operation Parakram ïa ka jingpynkhreh bun shipai lypa bud ïa ki jingïarthma lehnoh ha u bnai December 2001. Ka jingshimti u Pande kum u heh shipai ka dei ha ka por ba don jingthmu ka India ïa ka theaterization drive jong ki shipai. Khublei shibun.